Ai khublei ïa phi kane ka por ha ka kyrteng U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka dei ka jingkmen ïa ngi ha kane ka por ban ïoh ban wanlam sa shisien ïa ka khubor na ka ktien jong U Blei hapdeng jong phi ha kane ka sngi. Mynta ka sngi nga don ka khubor kaba kyrpang ban kren hapdeng jong phi. Nga kwah ngan kren ïa ka khubor jong ka jingkyrmen. To ngin ïa peit mynta shuwa na ka ktien jong U Blei ïa kawei ka jingjia na ka ktien jong U Blei. Ïa ka jingkhot jong U Blei ïa uwei u briew uba U Blei u pyndonkam bha ïa u. Kata ka dei ka jingkhot ïa u Elisha. U Elisha u dei u nongïathuhlypa ne u prophet uba mih hadien u nongïathuhlypa, ne uba mih hadien u prophet Elijah. Ki nongpule Baibl baroh ki ong ïa kane ba u Elijah u ïeng na ka bynta ka jingshakri jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Bad u Elisha pat u ïeng na ka bynta ka jingshakri ka balang ne ka jingshakri jong ngi ha kine ki sngi. Namar u Elijah u leh shibun ki kam bah, hynrei ïa ka jingpynsleh kaba arshah na u Elijah, u Elisha u ïoh pdiang. Kumjuh ruh ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba U Jisu Khrist u la wan long briew sha kane ka pyrthei, u la ïap halor ka diengphna ban siewspah ïa ngi. Hynrei u ong ïa ngi ki kyntien, ïa ki kam jong nga ba nga nga leh phi ruh phin leh, bad kham khraw ruh phin leh, namar nga nga leit noh sha U Kpa jong nga uba ha bneng. To ngin ïa peit khyndiat shaphang une u briew, une u Elijah, kumno U Blei u la phah ïa u ban pynsleh nongïathuhlypa ïa u Elisha. Na ka kitab Jong ki Syiem ka lynnong kaba 19, ka dkhot kaba 19 ka ïathuh ïa ngi. Kumta u la leit noh nangta, u la shem ïa u Elisha u khun u Shaphat, u dang lur ha ka lyngkor bad ki masi ha shuwa jong u. Bad u hi ha kata ka lyngkor kaba 12. U Elijah u la ïaid na jan jong u bad u la bret ïa ka barandi halor jong u. Bad haba u la ïehnoh ïa kita ki masi, u la phet na shadien u Elijah. U la ong, nga kyrpad ïa me, to shah ïa nga ba ngan leit doh ïa u kpa bad ïa ka kmie, bad hadien kata ngan sa bud ïa me. Ute u la ong ha u, to leit phai pat, naba ngan leh aïu ïa me? Bad haba u la leit phai pat, bad u la bud ïa u, u la shim ïa kita ki shijur ki masi, u la pynïap ïa ki, u la sang ïa ka doh jong ki bad ïa ka tiar jong kita ki masi da ki tiar jong kita ki masi, bad u la ai ïa kita ki briew bad ki la ïabam. Ynda kumta u la ïeng bad u la bud ïa u Elijah bad u la shakri ïa u. Ngi tip ïa kane ba une u Elisha, hadien ba la jied ïa u da U Blei ba un long prophet ha ka jaka jong u Elijah, u la bud ïa u haduh ba un la ïoh ïa ka jingpynsleh kaba arshah. Haba la rong noh ïa u Elijah da ka kali ding sha bneng, bad ka jaiñkup ka jong u Elijah ka la hiar ha une u Elisha. Hynrei kaba nga kwah ngan kren ha kane ka sngi ka dei, balei ba U Blei u la jied ïa une u briew uba kyrteng u Elisha? Balei ba ka jingpynsleh, ne balei ba ka jingkhot kaba khraw na u Elijah ka leit sha une u Elisha? Ka don tang kawei ka daw ba U Blei u la jied ïa une u briew. Kata ka dei, une u briew u dei uba don jingkyrmen. Lada phin pule na ka ktien ka jong U Blei phin shem ba ha ka por jong u Elijah, shuwa ban rong noh ïa u da ka kali ding sha bneng, ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ïa kine ki kyntien ba ka la jia ka nemsniew kaba khraw hapoh ri Israel, ba ym don slap 3 snem shiteng, um jer ruh ym don. Ka ri Israel ka la tyrkhong, ym don shuh ba lur, ym don shuh ba bet ha kata ka por. Hynrei lada phin pule na ka Baibl ngi shem, haba u Elijah u shem ïa une u briew u Elisha, u Elisha u dang lur, u sei ïa ki lyngkor jong u, ki 12 ki lyngkor, bad ki masi jong u ha ka lyngkha. Wat kum ha kane ka por u lur, u don ka jingkyrmen. Um long kum kiwei ki briew. U khlem shong ha ïing. Ha ka por kaba dang rang ryngkhiang, ha ka por kaba tyrkhong, une u briew u pynkhreh ïa ki masi jong u. U don ka jingpyrkhat ba un leh ei ei. Un ym shu shong kumto. U khlem shong satia ha ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai. Wat hapdeng ka jingeh la lap ïa u ba u dang lur. Na kata ka daw U Blei nga ngeit u la jied khnang ïa une u briew. Namar une u briew uba dei uba don jingkyrmen. Te kumta ha kane ka sngi nga kwah ban ong ïa phi. Nga kren khnang ïa kane ka khubor jong ka jingkyrmen. Namar kum ha kine ki sngi bad ha kum kine ki ïa kiba ngi im mynta, ngi dei ngin don ka jingkyrmen. Hapdeng ka pyrthei kaba long kumne, hapdeng ka jingïamad bad ka jingïashem kaba ngi ïashem kumne, haba da ki taïew, bun taïew, da ki bnai, lehse la ar bnai, ar bnai tam mynta ngi hap ngin shong ha ïing. Ba ki jingtrei jingktah jong ngi mynta kim da long bha shuh. Ba ka pule ka puthi ruh kam long shuh. Ki jingïaseng jong ngi ruh ngim ïoh shuh. Ka pyrthei ka don hapdeng ki jingeh, hapdeng kane ka khlam kaba jur katne, kaba sar ïa ka pyrthei baroh kawei. Kaba la ktah ruh ïa kane ka ri ka jong ngi katto katne. Bad kaba la ktah khamtam ïa ka ïoh ka kot jong ka ri bad ka jaitbynriew. Hynrei kum ha kane ka por nga kwah ngin don jingkyrmen. Nga kwah ngin ym shu shong kumto. Kumba une u Elisha u pynkhreh ïa ki masi ki jong u. Ba mar ïa hiar u slap hadien ki lai snem shiteng, ba un sei ïa ki 12 lyngkor ba un lur. Kumjuh ruh to ngi ngin pynkhreh, ngin don jingkyrmen. Ba ynda la dep kine kiei kiei baroh, U Blei un leh kiei kiei kaba khraw lyngba ka jingim jong ngi. Ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien, lada phi pule na ka Jingrwai Sngewsynei ka lynnong kaba 3 ka dkhot kaba 22. Ka ong kumne. Ka long na ka jingisynei U Trai ba ym shym la bam duh noh ïa ngi. Namar ka jingsngewsynei jong u kim duh, ki long thymmai man la ka step, kaba khraw ka jingïaineh jong me. Balei ngi dei ba ngin don jingkyrmen? Namar ka Baibl ka ong, ka long na ka jingisynei ka jong U Trai ba ym shym la bam duh noh ïa ngi. Ki jingisynei jong u kim ju duh, ki long thymmai man la ka step. Ha ka jingshisha man la ka step kaba thymmai kaba U Blei u ai ngi, ngi dei ngin don ka jingkyrmen kaba thymmai. Ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien, lada phin pule na ka shithi ka jong u Paul, ka ïathuh ïa ngi kine ki kyntien. Lada phin pule na ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka Baibl ka ong ïa kine ki kyntien. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba uta uba lur u dei ba un lur ha ka jingkyrmen. Bad uta uba khlur ruh un khlur ha ka jingkyrmen. Na kata ka daw, to ngin ym duh noh ka jingkyrmen ha ka jingim ka jong ngi. Nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi, balei ngi donkam ïa ka jingkyrmen. Namar dei tang ka jingkyrmen kaban wanlam ïa kaei kaei kaba bha ha ka jingim ka jong ngi. Da phi phai sha ka pyrthei mynta baroh, la jan baroh ki briew ki kren sa tang ïa ka jingduh jingkyrmen. Ha ka pyrthei ngi lah ngin ïoh ka jingduh jingkyrmen. Hynrei bad U Blei ka jingkyrmen ka don beit. Phi, ka jingkyrmen ka dei kaei kaei kaba kham ïapher na kiba don sawdong jong ka. Uwei u briew jong U Blei ha kawei ka por, haba u kren shaphang ka jingkyrmen, u ïathuh ïa kane ka khana. U ong, nga phohsniew mynmiet ha kawei ka sngi ba u poi ha kawei ka jaka. Bad u peit ha kata ka jaka, u ïohi baroh ki jingthung ki jingtep ha kata ka jaka ki la ïap, ki la tyrkhong. Ki dieng ruh ki la ïap lut, ki jingthung ki jingtep ruh ki la ïap lut. Hynrei hapdeng jong kata ka jaka kaba tyrkhong bad kaba ym don ei ei, u ïohi u don uwei u syntiew uba mih bad uba phuh ha kata ka por. U ïohsngew ïa ka sur na U Blei, u ong, kane ka dei ka jingkyrmen. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka sngi ba ka jingkyrmen ka dei kaba ïapher na kiei kiei kiba don sawdong jong ngi. Lada phi peit ïa kiei kiei sawdong jong phi, phi i kumba ki duh jingkyrmen. Hynrei to tip, lada phi sei ïa ki jingkyrmen na ki jingim jong phi, U Blei un jied ïa phi. U Blei un pyndonkam ïa phi. Kumba u jied ïa une u briew, u Elisha, uba sei la ki lyngkor, uba sei la ki masi ha ka por kaba ym dei satia ban lur, hynrei u lur ïa ki. Kumjuh ruh U Blei un jied ïa ki jingim jong phi. Kine ki jingjia kiba jia ha kine ki sngi, lehse don na pdeng jong phi, phi tip, kam da dei satia kaba sngewtynnat haba ngi peit ïa kine ki jingjia kiba jia kumne ha kine ki sngi. Hynrei nga kwah ban ong ïa phi ba kine ki jingjia kibym sngewtynnat kiba jia, kum kane ka khlam kaba jia, bad kum kine kiei kiei kiba bun kiba jia ha ka pyrthei mynta, ka dei ba u briew hi u mushlia. Ka dei ba u briew hi u leh stad ba u ïaleh pyrshah ïa ki hukum ki jong U Blei. Ha ki jingshisha kiba bun ki ong ba kane ka khlam ruh ka dei ba u briew hi u ïathaw ïa une u khñiang jingpang khlam. Bad nangne ka sa mih, ka sa roi, ka sa ïabit, bad ka sa pur ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka don kawei ka jingjia mynshuwa kaba la ïathuh ha ka puriskam jong ki Greek, ne ka Greek mythology. Ba ha kane ka jingjia kaba la ïathuh khana ba kawei ka briew kaba kyrteng ka Pandora ka la ïoh kawei ka jingai sngewbha na u blei Greek, ka synduk kaba itynnad bha. Kam tip don aïu ha kane ka synduk. Kumta ka la kwah ban plie kane ka synduk. Hynrei la dep maham lypa ïa ka ba kam dei ba kan plie kane ka synduk. Namar ka lah ban jia kaei kaei kabym sngewtynnad lada kan plie kane ka synduk. Hynrei kane ka briew kaba kyrteng ka Pandora, namar ka jingkwah jong ka, namar ka jingkwah tip jong ka aïu ka don ha kane ka synduk, ha kawei ka sngi ka la plie kane ka synduk. Bad na kane ka synduk la mih shibun kiei kiei kiba sniew suda. La mih ka jingpang, la mih ka jingsngewsih, la mih ka jingïap, bad la mih kiei kiei kiba sniew suda na kane ka synduk. Ba kane ka Pandora ka la ïaleh katba lah ban set ïa kane ka synduk. Ka la set ïa kane ka synduk, hynrei kiei kiei kiba sniew ki la mih. Lait noh ka jingkyrmen. Ïa ka jingkyrmen ka kum set ha kane ka synduk. Na kata ka daw kane ka jingjia ka dei kaba ki briew haduh mynta ki ju kren ba lada ka jia kano kano kaba sniew, ki ju kren ba ki ong ba la plie ka synduk jong ka Pandora, ne ka Pandora box kumba ong ha ka ktien phareng. Te kane ka jingjia ha kine ki sngi kaba ngi ïashem ka long ba plie kane ka synduk. Ka jingleh jong u briew ba ngi sa ïashem ïa kine kiei kiei ba sniew ka long ba la plie kane ka Pandora box. Hynrei ngin ym klet hapdeng kine kiei kiei baroh ba ngin ym set ïa ka jingkyrmen jong ngi ha kane ka synduk. To ngin sei ïa kane ka jingkyrmen. Nga ngeit sa tang katto katne sngi ngi hap ba ngin mih noh na ki ïing ki sem jong ngi. Lehse sa tang katto katne sngi ngi hap ban leit ban trei ban ktah. Sa tang katno katne sngi phi kiba leit skul phin hap ban leit noh sha ki skul ki jingpule jong phi. Lehse phi kiba don la ki kam la ki business, sa tang katto katne por phin hap ban leit ban trei ki kam ki business jong phi. Hynrei na ngi la mih shabar, na ngi la leit trei leit ktah. Namar ki jingjia kiba la jia kumne hangne ha pyrthei, ka pyrthei kan ym long shuh kajuh. Ki jingsniew ki la mih, ngi la mad shibun kiei kiei kiba sngewsih. Hynrei ma nga bad ma phi ngin ym klet satia ba ngin sei ïa ka jingkyrmen na ka jingim ka jong ngi. Na kata ka daw nga kwah ban ong ïa phi ha kane ka por, to ngin lur da ka jingkyrmen. Kumba u Paul u kren ha ka shithi jong u sha ki Korinth, ngin lur da ka jingkyrmen, ngin khlur da ka jingkyrmen. Kumta ruh to man la ka sngi ngin kyrmen ïa kaei kaei kaba bha na U Trai. Ka Baibl ka ong kumne, lada phin pule na ka shithi u Paul sha ki nong Rom ka lynnong kaba 8, ka ong ïa kine ki kyntien. Ka dkhot kaba 24 ka ong, namar kata ka jingkyrmen Namar ha kata ka jingkyrmen la pynim ïa ngi. Hynrei kata ka jingkyrmen kaba ngi ïohi kam long ka jingkyrmen. Namar uno un kyrmen ïa kaba u ïohi? Ne haba u ïohi kumno un kyrmen pat ïa kata? Te lada ngi kyrmen ïa kata kaba ngim ïohi, ka ïaisah bad ngi khmih lynti ïa kata. Kynmaw, ka jingkyrmen ka dei kaba ngim ïohi. Ka jingkyrmen ka dei kaba ngim pat ïohi. Lada ngi ïohi, kam dei ka jingkyrmen. Na kata ka daw lada phi ïohi ïa kiei kiei ki bym long ha ka jingim jong phi ruh, ngin nai kren ïa ka bym long. Ngin ym khmih lynti ïa ka bym long. Ngin kyrmen ïa kaba bha. Ka jingkyrmen kam dei kaba ngi ïohi. Namar lada ngi la ïohi kam dei shuh ka jingkyrmen, ong ka Baibl. Hynrei ka jingkyrmen ka dei kaba ngim ïohi, na kata ka daw ngi khmih lynti ïa kata. Kumta to ngin kyrmen ïa kaba bha. Don na pdeng jong phi, phi don na pdeng ka jingpang ka jingshitom, balei phim kyrmen ba phin ïoh koit ïoh khiah? Kumba ka Baibl ka ong, uba da ka jingshngaiñ snam U Jisu la pynkhiah ïa phi. Don na pdeng jong phi lehse phi kynduh jingeh ha ïing ha sem. Balei phim kyrmen ïa kaba bha? Wat nym peit ïa kaei kaba phi ïohi. Lada don na pdeng jong phi phi kynduh jingeh hapdeng ka kamai kajih ka ïoh ka kot, balei phim kyrmen ïa kaba bha? Namar ka Baibl ka ong, la pynlong duk ïa U Trai jong ngi U Jisu khnang ban pynriewspah ïa ngi. Lada don na pdeng jong phi, phi don na pdeng ka jingsheptieng ba ki don shibun kiei kiei kiba ïaleh ïa ka jingim jong phi, balei phim kyrmen ïa ka jingjop? Namar ka Baibl ka ïathuh ïa ngi, ngi long kham khraw ban ïa ki nongjop. Na kata ka daw nga ngeit kane ka dei ka khubor ba biang ïa ngi, ba kum kane ka, ha kane ka por ba ki briew ki duh jingkyrmen, to ngin sei ïa ka jingkyrmen jong ngi. Ba ka pyrthei ka la sei kat kine ki jingeh, kat kine ki jingïaleh, kat kine ki jingjynjar kaba ka pyrthei ka la shem. Ba ki briew jong ka pyrthei ki la pynlong ba ngi ngin ïa mad lang ïa kine kiei kiei. Ma ngi ngin ym klet ban sei ïa ka jingkyrmen ha ka jingim jong ngi. Long ngin leit lang kine ki por, ngin ïa duwai na ka bynta jong phi, lada don na pdeng jong phi kiba duh jingkyrmen. Mynta ka sngi, ai ba ka jingkyrmen jong phi kan dei ka jingkyrmen kaba thymmai. Dei da ka jingisynei jong U Trai ba ym shym la bam duh noh ïa ngi. Ki jingisynei jong u kim ju duh, ki long thymmai man la ka step bad kaba khraw ka jingaiei jong u. To ngin duwai. Trai, nga wan ban duwai ha khmat jong me kane ka por, ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth, ban duwai kyrpang ko Trai ïa kino kino kiba duh jingkyrmen ha kane ka por. Trai, men ai ïa ki ka jingkyrmen kaba thymmai. Lada don kein Trai na pdeng jong ngi ha kane ka por kiba don hapdeng ka jingpang, ai jingkyrmen ïa ki, kin ïoh khiah. Lada don hapdeng jong ngi kane ka por kiba don kein Trai hapdeng jong ka jingeh, ka jingïaleh ha ka pisa tyngka, ai jingkyrmen ïa ki ko Trai ba men kyrkhu ïa ki ha ka ïoh ka kot. Lada don hapdeng jong ngi ha kane ka por ko Trai kiba ïakynduh ka jingeh ko Trai ha kano kano ka liang jong ka jingim ka jong ki, kaba u Soitan u wan ïaleh. Trai, nga duwai ko Trai, kin sei ïa ka jingkyrmen ha me ko Trai. Kumba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba ha U Khrist ka don ka jingkyrmen bad ka burom. Trai, men leh kam bah ïano ïano ha kane ka sngi. Ma kine baroh ngi duwai ha ka kyrteng ka jong U Jisu uba na Nasareth. Ka jingpynkhiah mynta ruh nga ngeit ko Trai ka long ïa kiba peit ïa kane ka channel ha kane ka por. Trai, ka jingpynkhiah ka long, lada don kiba ktha ka khlieh kin ïoh khiah. Lada don kiba pang ka shadem kin ïoh khiah. Lada don kiba suh ka kpoh jong ki kin ïoh khiah. Lada don ki jingpang kiba ki la ïashem, ki jingpang kiba eh kiba ki ïashem ha ka jingim jong ki, men pynkhiah ïa ki. Namar me ba dei U Trai u nongpynkhiah. Ka don ka jingkyrmen kaba im, ka jingkyrmen kaba thymmai ïa baroh kiba ïohsngew ïa kine ki ktien. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen.